ki khubor ka bate se TV. Lawan Rashapi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129-51198 or 96129-51298. Wei ubrio blatik kerteng kong US Kumar arfu arsenam kerta na Jharkhand ula Khlad no Shen hadin baka Trok bo buat Kylla hakwe kecaka balong riat hapo ka Snong Riwiang ha Wkhd Hills District kat kum kutolong khubo ni he pulit jong district la ong baka te ki jingja kala jamata ka jan miet ka pratrik nailar aja arfu saw ha ki por kong balai GA bala ong baka te ka Trok badan new registration number JH04AB1503 kabadang wan na West Bengal daga jing tumu banlay hapo ka karkhana sainar Riwiang handai maria poi hakti ka chaka balong rial kumnu kala shushu la ongru bayaw Nongbud ka Trok kala yo ban ya u hadu bo unda Khlad Shen ba kala shimpor banyo sei ya gamet jong u handai lingba ka jingwan a jing arab ka trat fire and emergency services la ban sei no ya gamet wasakut hakapor ba nyobuji janmiet kat bayu nong nya jong ka Trok la pinkin no marmar hospital nakapenta banyo ay kala jing sumar bakirki nakaliang jong kipulit kila register case mat ka jing tokit halo ni ka jing ja kadang ya chkhmat